Katba ka arpsan tarik unok pra kalanang jan saudong kilinti singkin jong ke Jylla Meghalaya kila Sawa daki Jingrwai Kristmas bat ki Jing tem jingput ha ka ba ki riunget Kristan kila yashim benta ha ka Jing ya Christmas carol panyero ya ka Jing kha jong utrai Jesu Christ ha shilong ka yeng mani jayau Presbyterian menta ka singi kala penlong ya ka Jing ya carol ha po snong ha ka ba daki hajar ngut ki riunget kila yashim benta ha ka te ka Jing ya carol kinong ya lam niam ha ringkat ki pat riunget ningkong kila lej Jingrwai ha Dr. H. Gordon Roberts Hospital kabadai kawai na ki hospital kabla rim ha kanong ba ha shwa ben lej pat shakiwei pat ki benta jong ka shnong jayau hanong po kabalang Catholic kala penlong ya ka Jing ya Christmas carol ha keleng ki jaka ha ka te kathan da ki spa ki kali la pen itnat da ki Jing penriam ba isong kun ringkat pat ki hajar ngut ki riunget kila shim benta ha ka te ka Jing ya carol ha jowai ru la saki ba ki shnong ki thau ba ki la kaladur ling ba ki Jing penriam da ki ba isong kun ha ka ba ki yeng mani ki lintik singkin ki yeng ki sem ki dukan bat ki yeng sarkar baro la pen itnat da ki la Christmas ki ba ipu iping da ki klur ki ba thaba bat ki Jing tho ai Khublei Kristmas kumju hanong ston la Sawa ki Jingrwai Kristmas bat ka Jing ya carol ban rakhi ya ka Jing kha jong utrai Jesu Christ mentapat